ka one day football match ka jing lakai football bala pyniaid ka Smit College ringkat ka jing Trei ka Synrop Lang Fishing Group kaban sa pynlong hakalai poi turik mentau nai ar hajar pusan di ka jaka pynlong ka de Smit College Stadium di kitim manila kaya ka te kasni ka de ka noron persya ya ka melimlum hakapor ka energy di hakapor ka asiteng ka nongse persya ya ka lai kelhom di ka final kan day hakapor ashteng yaki bajok final ka prize kan long 8 lakh tingka bat yaki barem final ka prize kan long 1,000 tingka di hakatiga si kan dan ka lucky draw hakapaya day bat ka first prize ka day 10 lakh tingka ba ar shilak bala shilak basal 1,000 bat ka basan 8,000 di ka dor ka tiket ka long tang live spa ka wai tiket bat san spa artili di yaka tiket ka ba pyniaid ban pet football ka day ka tu hidup ka tiket ka ba kin sa penyaka yang ka lucky draw Kaba kamsa tanat shushu kwa banya to ipi pa kamta mi kike pichu tanat yaki jiwai yaki nongwai da hakate kasi iba one job chocolate indon lang but me naduk step hadut banda kut kini kicing lekai wat pun sap aye football wan ban sakhi dala kicing kaman kamtam yaki kicing lekai football ban kershan ban pynmih yakafan nakabenta Smit College